Pointing others to the eternal road. Iroi try ngidap da kamen joko jisu kumen hebing yo wan biang syaka yeng ko jongfi limbang ka program joko portnet bagina ko apanyang subhai fi baro kinong pe kan sengi haga kerteng batiang tam badon bor tam ko jong Jesus Christ ubulong nong penem jengi ngai ngu sha you try bo Ukraine haga jim ko jongi limbang ka ktien ka jong bagani ka ktien ka jong kolong kata ka bor kolong sha kata ka white lam haga jim ka jongi ki balanget haga kerteng ka jong try baraka ni ka sengi ru aku apangin pet ka ek bagani ka ktien ka jong blay ka kren syapang kita kilang brot but kani ka Bible ka Japanese rimbet yang i Hebreo kum kita kilang brot kisam basispa ka ong bet ba ngilong kita kilang brot ki jaka plang ki jongu bang judan ka ni ka jingkali ka ong balay uni ublay upanya srim yang kum kilang brot bat shisha bang ipet ya kilang brot kilang brot hakapor ka jong Jesus Christ lan ipet ya kilang brot hakapor ka jong Abraham hakapor ka jong Moses kilong sha ki bakodor ya ki kanrat ki jong ki mabalay na kini kilang brot la juyo yusaywal la juyo ikadot ba la juyo ru ya kado bat laki buon ki langbrot lay ki peruspa yo tau kanrat jong ki bat shisha ngilong sha ki brio ki bakodor hakmat ko jong trai kom ba ki langbrot ki long ki bakodor hakmat ukanrat u jong ki ngi ki langbrot ki jong trai ngi ki blakhot da ka kerteng ka jong trai ngilong sha ki bakodor hakmat ka jong trai ma ngilong ka jingker khu na ka benta ka kerteng ka jong trai pada kan ka sngi ngi pet ka jinglong ka jongi ka besrim kom kilang brot bar ka bani kong tamdo hakani ka singi kadai ba kilang brot khalam unong sharai kisakma makani kadai ka jing shisha lara kini kilang brot kimdon unong sharai kisakma no nakalentiyat ka jongki but kaniru kadai ka way baki real start ki wan baki ong ba lara fibu ya kini kilang brot akasem but lara fite itu telai hakamat jong to kasem ka jingkang jong to kasem kilang brot ki banakmat abaki iu tu telai ki kenti but abaki wengno itu telai kitu ki banadin ru abala wengno itu telai kitu ki banadin abaki wana khamat jong to jingkang makiru ki kenti balai numa balai ki i bakini ki wei ki banakmat ki kenti ki niru ki banadin ru ki kenti but kalong ru kani ka wei ba ki lang brot am kim tip shano kalenti baki ki yan kim tip laki yat hakamadan ne hakatem ne kim tip bakin yat hakajan kirian ka julong ru kani ba hai ba kini kilang brot abakim dan unu nong sharai kini kilang brot kilakan ti no na kata karian bat abakini ki lang brot ki banadien ki i bakini ki lang brot ki banakmat ki kenti na to kariat kini ki banadien ru ki kenti na kato karian ba kata kari ka jinglong jo kilang brot maklam unong sharai kilang brot ki sakma bat kum juru aka jim ka jongi habang iirong ilong kita kilang brot lada u Jesus Christ umday utaw nong syaraya ka jim ka jongi ngaban mafiru ngi sakma ngi kom hap no nakata ka lenti ka jongi ngi kom hap no hakata ki pop ngi kom hap no hakata ka jim bamman ka jongi but habang ipairu kani ka way ka jinglong ka bangi stream kom kilang brot ba kilang brot abaki yat ka riat ru kim tip bagari ka riat barki kum no barki kum kenti bat ngaban mafiting itip bagari ka riat lada uni ubriu uno natuna riat uno yap nganget ngabar fingin no yap ra balai ma balai ngitep dangi no yap ngitiang bangin sayap ngitep bet bala dangi no na to karyat ngitep bet baka jingyap ka ap yangi bat katangi sutho ikata kawai pat bangim sutho na mar balai habang yat pat hakani ka partai bunsian ngele ki ba pensosi utrai ka bible ko ang ka bainong jo ka pop ka de ka jingyap ngi hap ha ka pop ka jongi ngi hap ka jing bamman ka jongi ngimtip baka to ka lenti ka bangi yadam ka David ka lenti jong ka jingyam bat ngim syap tiang te yakata ngim syap tiang te bangitip banga nalek ka ni ka pop
ngan sayap ngilong sya kum tu lang brot kabala sakamano Bible ka batay ngi kani ka way habang ipuli Isaiah na no basan pulai dekat kaman riu ko ngi baro kum kilang brot ngila sakamano ngila phaino way sila kalenti ti utrai ulabu hlo jong u ya ka jing bam hok jongi baro ngi baro kum kalang brot ngila long kita kabala sakamano mangila ya no hakala ka jong kalenti bat kata kalenti ke bangi ya jam ka debet kalenti jong ka jingyap mabalik ka Bible ka ang bagi puli proverb nam khat sa ba kum juro proverb khan riu ka kren ni kata kadan ka linti ka we ibet akmat ka jong priu hanai ka bakut jong ka debet ka linti jong ka jingyap ngim su thu ba ka ni ka linti ka banganga bot fi ngiyan ka ilam yang ngabat fi sya ka jingyap habang ili persya ka ktien ka jong blay habang ili pop ya uni blay ka de ka bainong ka jong ngabat jong fi ka debet ka jingyap mabalay ngila sakamano nakajingyat ka jongi takadaw ngi sutu bangi don kam yo new nong up long brot ha ka jim ka jongi takadaw ngi sutu bangi don kam yo Jesus Christ ha ka jim ka jonga ba jofi takadaw Jesus Christ ong long mangau nong up long brot ubha uba ai tino ila ka jong ka jim nakabanta ki lang brot takadaw ngi don kam yo nong up long brot ha ka jim ka jonga ba jofi banga ba mafi ngin nom sakamano bat ka Bible ko ong ti utrai ulabo lo jong u ya ka jim mom hok jongi baro namal balay nga ba no fi ngila ringkang no nakata ka pop ka jongi ngilale persya yuni ublay ula pha yuni kon jong ublong Jesus Christ balong kata ka kuna nakabenta ka pop ka jonga ba jong fi hey bola bulo kata ka jing mam hok ka jonga ba jong fi halo ka jong Jesus Christ ba omdei shu manga ba mafi ban ket ya kata ka pop undei no Jesus Christ ban ket ya ka pop ka jonga ba jong fi ba undi Jesus Christ u iPad ya nga ba de fi ya kata ka jing im ka jong ka jing im pam chkot ya nga bat ya pi kata ka de ke e ka bo try ula le namta jonga ba jong fi ulai i banga ba no fi ngila sakama ulai i ba lenti ka jonga ba jong fi ka dei ka jingyap takada uwan ka de ka parthai ushim ya ka dor ka jong brio ushim ya ka dor ka jong mra bar usha alo ka ding phna ban yo ban penem ya nga bat ipi banga bat ma fi nginum sakama sho banga bat ma fi nginum yap sho habangi pdiang yu Jesus Christ kamu nong penem ka jim ka jongi nga ban ma fi ngiyo e ka ta ka jingim ka bam chkun ngiyo e ka ta ka jing ai e ka jong try ha ka ta ka jingim ka jongi takada ba Jesus Christ uang ngalong mga ka lenti jong ka jing shisha baka jing im dia ba dei tang ka linti ka jong try ka ban yalam yang sya ka jing shisha ka ban yalam yang sya ka jing im takada uwan ban kado yang ba de fi ya ka ne ka linti sya ka baneng ba uang dan mano bala ban le chok pa ba nga ban fi kum kilang burat ki bala sakama habang yo Jesus Christ ha ka jing ka jongi Jesus Christ upen i yang ba de fi ya ka linti bangin ya chok pa ya ka linti ka jongi sya baneng ba nga ba fi nginum sakama sho na ka ne ka linti ya ka jongi ni sungu sya ya ka e ka bo try ulan le namta jonga ba jofi ikan maru ikan ega way ya kapta ka parshi jagi ta ki lambrot ki bala jano u Jesus Christ Ukraine kata uang ba la dai way lambrot i jano uang i itu kan dai pun dai teli halum mangalai wat itai balaja nga bar fingi long kini ki lambrot ki balaja nga bar fingi long ta ki lambrot ki bala sakama ki bala yat hala ka jong kalenti u Jesus Christ u ya ka beneng bar uan ban wat yang nga ba defi bar uang la dang chemi tai lambrot kan long kata ka jing khawai bangi sungu shishayu try bawan wat ya ki brio ke bakum mangi ngi ki balajano ngi sungu shishay ke e ba ulale nam ta jungi ba upen kedo biang ya ka lenti ka jonga ba jong fi ba ka ni ka lenti ka banga ba fi bangin ya menta kan long no ka lenti jong ka jing shisha kan long no ka lenti jong ka jingem bangi aingu shishayu try ya ke e ba try ulale ha ka jing ka jonga ba jong fi ta daw kom ki lang brot klam unong sharai ngisa kama kata ka di ka banikong tamdo ka point ka ka Bible ka panisri mingi kom kilang brot kam unong syarai kisakma bat mangiru klem u Jesus Christ ngisa kama no nakalenti ka jongi bat ka point ka ba ar ka long ba kilang brot kimla manyada yaladi makani ka di ka jinglong jo kilang brot hoi kinang ban syukenjan kinang ban syuberngam handai kimla ban yada yaladi kimla banyada yaladi nadalawan kita kimrak klau ki bakam khlan ban yaki bar kum juru ka de kata ha ka jinglong ka jongi kum kibrio ngimla banyada yaladi ngimla banyada yaladi naki bor ki jing pensoi ki jong paman ha ka jim ka jongi ka baman la kasngi ngimla banyada dai de bon sien kum kibrio ngingop ha ka jing pensoi bon sien kum kibrio ngingop ha ka jing shkor ka jong paman bar ubaman upelong ngi bangin laptop bangin le persya bet ya uni ublay ka Bible ka kren ya kata bangi kum kilang brot ngimla banyada
Yalah dia. Barbalai unia ubaman uwan met banyale akajing kajing perkhat kajengi. Uwan met banwara yang ni kabrai hakajim kajengi. Uwan banwara ikabrai jong kado. Uwan banwara ikabrai jong khmat. Uwan banwara ya kajing sorong thala jong kajing im kabalong persya yang ni kaktin ka jong blai. Uwan banwara ingi bangin le ki persya ya unia blai. Upan hab ingi hakapop. Upan hab ingi hakaklim. Upan hab ingi hakaoria. Upan hab ingi hakajing kerni ki babuat jong kakiat ba jong ka drugs. Uwan ra ke jing jakhria ha ka jim ka jongi ngim la banyada ganda ka jing pun shoy ke jong saitan na kita ke jing riam ke jong saitan ha ka jim ka jongi ngim la banyada yala di na kita tadaw ngi suthuk idon kam yo nong yada ha ka jim ka jongi mabalik ka di ka bible ka kren kata ba usaitan ulong tau mention no briu nadok ka bameningkong bat ka bible ko ang ka jing shisha kam dan ha ulong ubalam ler bat ukpa jong ka jing lam ler wan man lam ler ha ka jim ka jong fi wan man wara ka ni ka jing syukur ha ka jim ka jong fi bat aba fi ngop ha ka jing syukur ka jong fi long kita ki marau ki jong usaitan bat film la banyada yala di na ki ni ka jing pun shoy ki jong na ki ni ka jing riam ki jong takadaw ha ka di ka sngi fi don kam yo nong yada ubolong Jesus Christ ubolong taw nong ablang brat ubha ha ka jim ka jong fi babon sien na fi nganget ba fi pet ya ka ni ka program babon sien fi kwa shisha dala di fi da kwa shisha na ka dono ka jong fi ba fin light no na ka kihat ba fin light no na ki jing kerni jong ki drugs ba fin light no na ka jing klem ba fin light no na ka jing auria ba fin light no na ka jing sorong thala jong ka jing im ka jong fi ba fin light no na ka ni ka brai jong ka do na ka ni ka brai jong ki khmat rei fem la na ma balai fi long umrao jong saitan fem la na ma balai bon sien na fi kwa fi sha pen shoy fi sha pen ngop yang ha ka ju shi ka ju ma balai fem don unong ablang brat ha ka jim ka jong fi Haba fi don you Jesus Christ ha ka jim ka jong fi uni utrai uni dai pi uni utrai uni let na ka banta ka jong fi uni utrai un pelat ya pi na ta ki jing kwa brai jong ni ka do na kita ki jing pen shoy ki buan ha ka jim ka jong fi haba fi don you Jesus Christ uni da ya ka jim ka jong fi ni kwan pen na ka ni ka bible ru ka don ka wi ka jing ja hey bo Jesus Christ ula pelai lut yau tau briu ba shong suot ba dai na po gadara but ka bible ka jubatai ba uni ubreu ju shong hakilum jidam but uba ju shong hakilum la ju te u da ta ki kindri na ki kti ba da ki jat but uba that lingkhat lingkai ya ka ta ki kindri but uju ut uju lenyar but u ot ya ki kti ki jong u ot ya ka met ka jong da ki ta ki mau but upen mong ya ka ni ka do ka jong but ba wi ya Jesus Christ ba u wan udah let ban mani ban dem akamat ka jong try udah let ban peret ele dia hakamat ka jong try balai uwan hakamat ka jong try ma balai usuthok bari tang uni utrai ubala ban pelai lu ye udai tang uni u Jesus Christ ubala ban yada ya kata ka jing im ka jong na ka ni ka jing syate syakum jong ni ki bor jong ka jing dom udan ki pat ba hapok ka met ka jong udan kita ki pat ba ai ka bible ko ang ki sud udan kita ki bo jo ka jing dom ki ba syate syakum ha ka jing im ka jong usuthok dalade umla ban lei ai ujulin nyar baju ot yela de tat ado ba wan u Jesus Christ udah let ban dem hakamat ka jong ni u Jesus Christ bat aba udem utrai ai ka jing pelat ha ka jing im ka jong uni ubreu bla syate syakum ha ki pat ba uni ubreu u yo mat ya ka jing pelat lut ha ka jing im ka jong haba wan show Jesus Christ kumjoro ha ka jim ka jong fi su thu fi syate ha ki ni ki bor fi syate ha ki jing pun shoy fi syate ha ki pop ki ba belen ka ba fi le fi kwa palat banlat fi ju yam fi ju lenyar fi ju kwa palat banlat pimla wang fi di tang uwe balan palat pi ba do tau di Jesus Christ u bala ban ya dai pi kumbawan uni nong ka dara ai ka ni ka sngir ba fi fin wan show try ba uni try uyo ban pelai lu ya ka jim ka jofi aba fi wan ban mani ban dem akmat ka jong try uni try on pen em ya fi uni try on ya da ya fi ma bale ka bible ka ong abangi puli na ka gospel ka jong Matthias lenong ka ba khandai dekat ka ba lain phan re ka tien ka jong bale ka batai ko ni ko ong bat haba ulai i ya ki pat ba ula so senai nambar jongki na ba kilong ki bala sakama ba kila ba sapret ru kum kilang brot ki bamdan unong syarai Berapa Jesus Christ upet yang abadi fi. Berapa upet yang ni nong gadara. Ui bangila sakma. Ulai bangila sapret. Kum kilang berat kibam dan unong syarai. Jesus Christ upet yang abadi fi. Ui bangila sapret. Ulai bangila sakma. Kum kilang berat kibam dan unong syarai. Tera ukwa ban syarai. Ya ka jim ka jong abadi fi. Fila sapret. Fila sakma. Fila hap. Hakata ka pop ka jong fi. Fi kwa ban lat. Fila nyar miet bat sngi. Pemla.
ngai fi dei tang Jesus Christ ubala ban plai lo fi udei tang uni ubalong tau nok ab long brat ba pha ban ai ya ka GM ka bathamai ha ka GM ka jong fi kom kilang brat ngim la ban ya dai la dia ngi dan kam yu nok ab long brat ban ya da nam ta jong ba jong fi bat uni unong ab long brat udei Jesus Christ uban ya dai ngab de fi na ki khti ki jong paman makata ka di jing long ka baar ka jing stream ka jongi bat ki lang brat bat ka balai pat ba ki lang brat ba ki kilon kim la ban yang kani ka jing long jo ki lang brat ha ba ki lang brat ki kilon kim la ban yang dala dia tadau ki don comeback yu nong ab lang brat ban wan ban pen yang ki la da ki sakut sa kum ju ka don ka jing ma ya ka jim ka jong ki yo ki wan ki ni kim rat klau ban pen yap ya ki takadau ki don kam yu nong ab lang brat ha ba ki kilon ha ba ki kum tiap pelop ki don kam yu nong ab lang brat ban pen ki ba ki la ban yang biang ha ki jat ki jong ki pat kum juru kata ka long ha ka jim ka jongi bun sien ngi kalon pat bun sien ngi hap ngi hap ha ka ju shi ka ju ngim la ban yang dala de ngi dan kam ya unong ab lang brat ban pen yang ya ka jing em ka jonga ba jong fi takadau ka khtin ka jong blek abangi puli ka Isaiah ka Bible ko ong kum ni ubasai ki kun hon jong u kom unong ab lang brat haka ksangti jong u un lomi ki khun lang brat bat haka shadam jong u un ra ki bat un ya lam suki ya ki ba ai bun kata ka de ka jing long ka jong unong ab lang brat ubasa ya ki khun hon jong ki lang brat ki jong u ulum lang ya kita ki khun lang brat bat haka shadam ka jong u ura ya ki ngidan kam yu ni unong ab lang brat uban pen yang ya ka jim ka jongi ngamla abanga kalon ngamla ban yang dala dia ngadon comeback ya Jesus Christ ba unwan man pen yang ya ka jim ka jonga abangi pulina gospel ka jong Lucas dan nong ka ba ap ko ar hang to u Jisu la yu thol upa yu Petrus ba un salen ya u Jisu bat u Petrus uang Jisu la melet ka jing yap ngarung an yap la melet ka bendi ngarung an lang ka bendi ba u Jesus Christ uang ikani ya Petrus uang Petrus hakadi kasngi usiar unum rio tat damela len yang laisien ba mi itu yang bat kata ka jasisha usiar ukham rio hado ba Petrus ula len laisien ba u itu ya u Jesus Christ balai upoi len ya utrai habala ra no u Jesus Christ shaka yeng ka jong urang ba lingdo bara bala bishar u Jesus Christ hang tu u Petrus udah ya lang udah rung lang haka yeng ka jong urang ba lingdo bat udah saat ding lang hang tu ka Bible ka kan abangi puli ka gospel ka jong Lucas hang tu ka kran ya kata bat usai ding lang bat kini ki beri ki besyang tu ka yeng jong urang ba lingdo bat haba kita ki syakri ki jong rang baling do ki i ya Petrus bu udan ringkat hakata ka jaka ki yang uniru umdei tau nong bu jong uniru umdei tau senran jong bat Petrus ulen wang em wang ngam itu ya bat shisha usiar ukam simla rio tak ada Petrus ula len laisen ba itu ya Jesus Christ bat haba Petrus ula sung thu ba ula le ya kata ula dayam udah lenyar ke Bible ke kan udah lenyar bat udah pet no nak kata kejaka balai ulenyar balai upoi len you try ma balai usyong saiding lang bat ki bam nget bat abau syong saiding lang bat ki bam nget ka penlong you Petrus ban len ba umitu ya Jesus Christ kum juru aka jim ka jonga ba jong fi bon sien ngila syakri te ya kan ka kerteng ka jong try ngila MT bat utrai re habangi kendu no pat bat ki breu ki bam nget bon sien ngilen no ya ka kerteng ka jong try bon sien ngi kelon bat bon sien ngim la shu ban yang kumbalong Petrus ngilenyar bat ngiyam nama belai ngila len ya ka kerteng ka jong try bat ngi iru bari tang u Jesus Christ ubala ban penyang biang yo Petrus de ta ado bangi i biang haga gospel ka jong Yohanes hang tu bau Jesus Christ wan ban mi pau biang haga sien ka balai hakmat ka jong kini ki senran bat udah wan ban kendo yo Petrus bat udah ong yo Petrus mi i yang tu besar ya kini ki khun lang bro jonga uang biang sakaba arsien uang Petrus mi i yang tu ap ya ki lang bro ki jonga bat uang biang Petrus mi i yang tu besar ya ki lang bro ki jonga laisien u Jesus Christ kombo Petrus ula len u Jesus Christ laisien u Jesus Christ ru uang u Petrus mi i yang Petrus laisien bat u Petrus uang hoot nga i ya metrai bat de kata habau Petrus u kelan de tang u Jesus Christ u balaban penyeng
Yau Petros. Bari beng I habau yeng. Ni I sisa bau Petros udah yeng sisa nak bentar ke kerteng ke jong trai. Udah lek sisa ki kam ki bapala nak bentar ke kerteng ke jong trai. Udah ya lap sisa ya kan ke gospel ke jong Jesus Christ. Ni I bangi puli ki kam ki apostol. Ni I ya ke jing im ke jong Petros. Kumno udah yeng sisa nak bentar ke kerteng ke jong trai. Bakum juru akan ke sengi. Yo filak kelon. Yo filak paidien. Pemla ban yeng dala dia. Ni tang Jesus Christ. Ubalaan penyang ya ke jim ke jong pi. Kumbu Petros ulak kelon. Piru pilak kelon. Baru try orang pi iet jangan. Pi iet jangan. Pi iet jangan. Baru fi orang pi iet you try. Yang biang man syakri you try. Utry on penon kamrat ba biang ya ke jim ke jong pi. Bab kumbu Petros ulong ke jing kerku. Nganget ma firu pilong sisa ke tang jing kerku. Bah bangi peru ba ke bentar ke jong Petros. Ni iru abau Petros. Abau iu Jesus Christ bau ya aduriau. Abang pulia gospel ke jong Matius dalam kasa. Petros uang try la de me de mame. Tu ai mangarung an wan lang sejan jong me. Bat abau Petros rang ya aduriau. Pada kabar ke khamat ke jong u kedang pet show Jesus Christ. Syam la ngam ha kata ke duriau. Re ha ba ke khamat ke jong u ke pet sya katu ke eryong. Kawan ke jing syap tiang bat ulang ngam. Bat abau perta Jisu. U Jisu ai ke khti. Bat open em yu Petros. Bat usai biang yu Petros nak katu ke duriau. Kumjuru ke jim ke jong apa jofi. Pilak kelon. Kadang tangkawi ke kerteng ke balaan pen imifi. Kadang tangkawi ke kerteng ke balaan tan biang ipi. Nak katu ke pungkti jong ke pom. Baruta udah Jesus Christ. Pertah ya kerteng ke jong trai. Khat kerpat biang ya ke kerteng ke jong trai. Mau trai yo pen im ya ke jim ke jong fi. Mau trai yo pen yang biang ya ke jim ke jong fi. Kum bola pen yang yu Petros un pen yang ru ya ke jim ke jong fi. Ba kata ri ke bentar ke balai. Ba ke jim ke jong ke sriem. Kum kilang berat aba kilang berat ki kelon. Kim la ben yang bat kum juru aba ngab fi kelon. Nginom la ben yang dala dia. Ngidan kam yo Jesus Christ ubulong nok ab long berat. Hak GM ke jang apa jang fi. Bar hak ni ke po pagi ni pe ke bentar ke basau. Ke ba ke Bible ko ang ba ke ke jinglong ke jangi ke sriem kum kilang berat ke dikata ba kilang berat kim la ben kit ke jingkit ke bakhya. Ngi ji ibet ba kimrat kum ki masi kum ki kulai ki we pa kimrat ki la ben kit ya ke jingkit ke bakhya. Hari ke lang berat kam la ben kit ya ke jingkit ke bakhya. Kata kadau ngab ben firu kum kilang berat ngim la ben kit ya ke jingkit ke bakhya. Lara kawan ke jing kuslai ha ke jim ke jangfi. Lara kawan ke jing kuslai ha ke jim ke jangi. Lara kawan ke jing pang ke jing stom ha ke jim ke jangi. Lara kawan ke jing ke jing le ha ke jim ke jangi. Nginum la ban kit dala dia. Ngidan kambet ban bread ya ke to ke jingkit ke jangi. How try. Tak daw ke Bible ko ang abangi pulia sam santusan dekat ke ba at pual ke ketin ke jong blay ke kren ya kan ya. To bread ya la ke jingkit halor try. Ti un shani be unum sha ban pen ki yo bohok la no ru. Baka ketin ke jong blay ko ang to bread ya ke jingkit ke jongi how try. Ti utry un shani ngi unum sha ban pen ki yo bohok la no ru. Kan mau ha ba kadan ke jingkit ha ke jim ke jongi. Nganum la ban kit dala dia. Adan kam ban bread. Kum baka ni ka lang berat kam la ban kit ya ke jingkit ke bakhya. Nga ban firu. Ngim la ban kit ya ke jingkit ke bakhya. Ngidan kam ban bread ya kini ke jingkit ke jongi. Halor try. Bun sienem ngikit hi dala dia. Ya ke jing ke jongi. Ya kata ka pop ke jongi. Ya kata ka jing pang ke jing stom ke jongi. Kat mengidang laem ngikit be dala dia. Ngim la te kam tau yang ngaba de fi bangin kit ya ke jing kuslai. Kam tau yang ngaba de fi bangin kit ya ke di ke jing bangin kit ya ke pop ke jongi. Ngidan kam ban bread lot ya kita haki kejat ke jong try. Ngidan kam ban bread lot ya ke di ke jing kit ke jongi. How try na marbele habanga bread akmat ke jong try ke Bible ko utray ushan yang utray ushan yang unum sya ban pen ki yau bahok la no ru. Utray unum sya ban pen ki yang la no. La kadan ka jingkit ka bakhya ngasthuk ngawan man bread utray mabele udi nutray ubasumar na ka benta ka jim ka jonga. Babun sien ngikum ki breu ngikit hi dala dia. Hakan ka singam tep ke ewa fifi ya limba. Kadan ka jingkit ka bakhya ha ka jim ka jongfi ka ktien ka jong blay ka ong bread. Sam san pusan dekat ba apu ar ngi puli kata ka ong bread. Abang ngi puli gospel ka jong Matius na bakhat way dekat arpu pra ka ong to wan hanga pi bro ki bathai ki bakhya ka jingkit dengan penjam. Ka bang ngi puli sti bani ka ong jong Petrus na besan dekat banyo ka ong to bread no iki jingkit ki jong pi ha utrai. Ka Bible ka ong bread balengi kit abu Jesus Christ ong bread ngan bread bet
hakamat ka jong try ngan bread ikini ke jingkit ke jonga haki kejat ke jong try mablay udi new try ubashani nga unum sha ikini ke kejat ke jonga kebakan ki lanolorono ba nama balay udi new try ubasuma nama balay udi new try unong ablang brad haka jim ke jonga habangi phairu shaka bible kaladan gani ka jingja habangi puli gospel ka jong ulukas nenang ka bahnyo hei bakani ka brio ka badan ya kata ka jingkit ka bakhya ka balong ka pop hapok ka GM ka jong ka wan show Jesus Christ hei bau Jesus Christ uladon hakata ka jing khawai ka jong uniu Simon Parsi kani ka brio ka ada rung syakani ka jing khawai krem da dan manu bakhat nama balai ka su thu ka dan kani ka jing khia hapok ka GM ka jong ka ba kata ka jing khia ka dei ka pop ka let ban rung syakata ka jing jong ka jing khawai ba ka let ban syong hakati ki kijat ki jong tra kalai I ya kita ki kijat ki jong tra ba kala sat ya kita ki kijat ki jong tra deki umat ki jong ka ba kala nyahat ya kita ki kijat ki jong tra dah tau unyuk kle u jong ka ba kala pen slek ya kita ki kijat ki jong tra dah kata ka jing pen slek ka ba ubi ba kala do ya kini ki kijat ki jong tra baka Bible ko Simon Percy ulakran halade ba ulaang lara utrai utip baka ni ka brio kalong bakumno onom sha banle ay kata but Jesus Christ usutho but utip ya kata ka jingmot ka jong Simon Percy ba ula ai u ka we ka nuksa wong ladan we brio bakit ram san spa but san po but uni unong ai ram ula map yaki ya kita karam ke jong ki bara ngot ba ula keli ya no Simon Percy uno ban kam it bun but Simon Percy ulaang utaw ba la map bun uta un it bun but Jesus Christ uloang nado bangawan hakayeng ka jome mem shimla ai ka om bangan sat ini kijat ki jonga mem shimla ai ki janya bangan nyat ni kijat jonga mem shimla do ya ini kijat ki jonga hande ka ni ka breu nado bangawan hakani ka jaka nado bangarung ka ni ka shimla sange bando ya ini kijat ki jonga Jesus Christ usuthu te bakani ka breu ka dan ka jingkit ka bakhya hakaji im ka jonga bakata ka jingkit ka dei ka pop ka jonga but abaka wan how Jesus Christ ka suthu bari tang Jesus Christ ubala ban kit ya kata ka pop baka wan ban bread lot ki kijat ki jong try baru Jesus Christ uang yakani ka breu wang yaki pop ki jong pa lama paro bari tang Jesus Christ balaban ma yaki pop ki jong aba jong fi itang Jesus Christ balaban kit yaki pop ki jong aba jong fi bar aba ka Jesus Christ uang yakini ki kintin kani ka breu ka yo ma ka jing pelan kani ka breu ka yo ma ya ka jing penyam baka ta ka breu ka ka Mary ka nong Magdala hey ba gospel ka jong Lucas lo ma pra ko ba hinyo tli ki suot kilami no naka karon ka jingkit haka GM ka jongka but ka one man bread how Jesus Christ but ka one man bread Jesus Christ uplai load ya ka GM ka jongka baru Jesus Christ umam ya ki pop ki jongka kumjuro akan ka sngi fidan ka jingkit ka bakya wanum kit ala dia la fidan ka pop wanum kit shu ala dia one man bread ki kijat ka jong tran one ban pan ma no try bo try yo ban ma ya ki pop ki jongpi fidan ka jing ku slai ka Bible ka wanum ki ku slai na ka don ka jongpi worship tiang haba ka Bible ka wanum ki ko slai nganum ko slai haba fidan ka jingkit ka bakhya ka balong ka jingpang one man bread ya kata ka jingpang haki kijat ka jong try ka Bible ru ka batay haba kani ka breu pang misnam ka asnam ka ayo sobo Jesus Christ one kalami bar kalami da ka jinget bar ba kalami da ka jinget ka ong halade ngan da shiyo ban kata tangi rimyang jan jong ka ong ngan sayok ya bar ba ka le ya kata ka yo I ya ka jingpen kya kum juru ka jim ka jong fi ka ni ka si da ka jinget bread ya ka jing pang ka jong fi how try ba uniu try ba fi shakri uniu bolong taw nong ablong bread ba pha on pen kya ya ka jing pang ka jong fi ba finum kit show halade rikan mau ha ka ni ka we hak lor ka ding phna u Jesus Christ ula sha nam ta ka jing pang ka jong ba jong fi leng ba ka jing snam ka jong try ka Bible ko ula pen kya ya nga ba fi la sha pen mong ba nga ba no fi yin yo ya ka jing pen kya uni ula de ba lot ya ka jing pang ka jong ba jong fi but udi uni uban IP ya ka jing ko jing kya ha ka GM ka jong fi one man bread one num atatien one man bread haki kijat ki jong try nama blai pemla ban ket hi daladi ya ka jing stom ka jong fi ya ka pop ka jong fi ya ka jing kuslai ka jong fi kom ba ktien ka jong blai ka ong one man bread ai manga ba fi ru in bread lot ya kita ki jing ket ki jong ba jong fi haki kijat ki jong try kom ka lang bread ka bamla man ket jing ket bakhya nga ban ma fi ru imla man ket ya ka jing ket ka bakhya nganai ban bread haki kijat ki jong try ba kata ka jing long ka basau ba kom ki lang bread kimla ban ket ki jing ket ki bakhya ba ka benta ka basan ka ba penyesri yang ngab fi kom ki lang bread ka dei ba ki lang bread aba kidan ka jing mong kimla ban pen khya ila de kidan kambet ya unong ab lang bread
habang ipet ya ki wepat ki marat habang ipet so habang ipet ya kamyau habang ipet ki ki marat laki dan kata ka jingmong ha ki kamet ka jongki lani ha ki kiti ki jongki lani ha ki kejat ki jongki ki jujilia aga to ka jaka ka badan ka jingmong bar habang ki jilia hadin ka tu kan isngi to ka jingmong ka ja bar kalang berat kamla ban le kamta kalang berat kamla ban jilia bakan yo ka jing penkia kadan kambet ya unong ablang berat ban penkia ka ladaran ka jingmong kadan kam unong ablang berat ban sok span ya kata ka jingmong ba andar nong ablang berat la sok span ya kata ka jingmong kan sayo kia kum juru ha ka jim ka jong ha ba jong fi bangi yesriem kum kilang berat bangi lada ngidan ka jingmong ka jingpat ha ka donor ka jong ha ba jong fi ngimla ban penkia daladie ngidan kambet unong ablang berat ha ka jim ka jongi abangi puli na ka sam sispa sa punyong dekat balai ka bible kong usna ya ki bapat donot bat uspan ya ka jingmong ka jongki bekum juru na ka sam balai phu saw dekat bakat pra utrai ulang hajan kita ki bapat donot bat upan em kat ya kita ki basosi ka mensim ka bible kong uspan usnai kita ki bapat donot bat uspan ya kata ka jingmong ka jongki utrai ulang hajan kita ki bapat donot bat upan em ya kat ya kita ki basosi ha ka mensim kata ka ketin ka jong utrai ba utrai usna ya ka jingpang ya ka jingpat donot ka jongi ustrai uspan ya kata ka jingmong ka jongi udan hajat je kita ki bapat donot bat uai ka jingpenim bat uang upenim ya kata ka mensim ka basosi bat utrai upenim ya kata ka mensim ka basosi bunsien ha bangidan ka jingmong kan ka jingpat bunsien ha ka jim ka jongi yoladan mano bapenpat ya ka donot ka jongpi kadan baik ni ka jingmong ha ka jim ka jongfi dan manono belapan perkia kata ka jingmong ka debet tang Jesus Christ ya dan balale bakla ya ka jim ka jongfi fi mong fi pat ka donot ka bible kong pinum la ban perkia dal de pidan kam ya unong ablang berat ban perkia ip tadaw ka bible kong usna ya ki papat donot uspan ya ka jingmong ka jongfi de tang uni Jesus Christ ubala bele ya kata yo fila sya syukur hanore hano bat fiam bat fimong one show Jesus Christ Jesus Christ wang dan hajan jo kita ki bapat donot mangapet im ya ka mensiem ka basosi utrai umpen im ya ka to mensiem ka basosi ka jofi utrai un ai biang ka jingkhia ha ka to ka donot ka jofi ba fila ban yeng biang bunsien ka juwan me ka ni ka sur ha ka jim ka jofi bunsien ka sur jo ka ji syukur nau ni soitan wang man pen yap bet ya la jong ka jingem ban shimbet ya la ka jong ka jingem hanai ka bible ko wan hanga hakani ka singi la fi dei ma fi bapet la fi dan ka jingmong ha ka jingem ka jong fi dan ka jingpat donot ha ka jingem ka jong fi wanum sha syukur syu haunu setan hanai snap ya ka ba ka khtien ka jong blai ka kret ba uni Jesus Christ un shna ya ka to ka jingpat donot ka jong fi un span ya ka to ka jingmong ka jong fi udan hajan jo kita ki bapat donot ka khtien ka jong blai ka kret ya kata bar upen im ya ka mensiem ka basosi la filasong si akade ka singi utrai umpen im ya ka to ka mensiem ka jong fi ma blai udan hajan jong fi wanum sha syukur syu na do ka ni ka singi khot kerpat ya ka kerteng ka jong trai bo trai uyo ban pen khia ip utrai uyo ban pen mp utrai uyo ban sub span ya ka ta ka jingmong ha ka jim ka jong fi ba uni utrai ulong utrai ha ka jim ka jong fi uni ulong ulok ubashisha ubam ju eno ubam ju lindet no ubaya ring kat lembat ngi man la ka sngi ha ka jim ka jongi mar ka bible ru ka pen ia kata ha bangi phai cho gospel ka jong Yohanes linong ka basaw hang tu ka krench phang ka ni ka nong Samaria he bakala kendu yau Jesus Christ ha kata ka pukri jong Jacob kani na kata ka snong sikar bat kani ka julit bantong ha ka puar khat arbaje mensngi ha ka bible ka tho an ru baje nama bele ha ka puar ru baje ha ka puar jo ke jiu kani khat arbaje ha ka puar ka jongi ba ka puar khat arbaje ngenget bet ba ka puar khat arbaje ka sngi ka ju shit ba ha kata ka puar ba kam tamle ha Israel ka balong ka rishyam ngenget ha ka puar khat arbaje ka sngi ka shit teryang ba kani ka breu ka ju mi khat arbaje bet man let bantong na kani ka pukri jong Jacob but Jesus Christ udah up kenang ya ka ha kata ka sngi pada baka kendo ya Jesus Christ lapan ni ko naka bar ka ong Jesus Christ kum no me ujiu me pan nanga ka balong ka Samaria ba Jesus Christ lo ong la da phala itu manu ba pan na pha phala pan ka la ma pha nanga
Bat kani ka brio ko ang ay kata ko Baru Jesus Kristus ang kata ko ka banga ay onum slang shu na way. Bat kani ka brio ka perkhat be ka bakan jado ko ang ay kata ko bangan yo bandi bangan num yo shu ban wan. Sya kani ka pukri mangantong. Baru Jesus Kristus ang ka banga ay onum slang shu na way. Bat kani kata ka Bible ka kani kata bat Jesus Kristus ang na play yo di na kani ko ka bangangan ay panom slang shu na way. Kadi siya bau Jesus Kristus ulang siya kata ka pukri jong ka jingim habang ipuli gospel ka jong Yohanes lenong basaw Jesus Kristus ang hadakhat bakat sawaw hanray ununuru bandi na kata ko ya kabangan ayu onom sliang shu lanuru hanray kata ko ya kabangan ayu kanlong ka pukri ka magkersoy siya ka jingim ka bamjukun baru Jesus udah apknang ya kani ka brio bau yo ban ay kani ko ka jong habau ay kani ko ka jong kani ka brio kanom sliang shu lanuru kanum sliang shu na way maka ni ka pukri ka baun ay kanyay kersoy siya ka jingim pamjukun namtip ke ka belajar maka ni ka brio ka Bible ka batay ba kadan sanut kilok mat utaw be syong mat ka mentaro day ulang ujong ka ngangai ki brio ki ju peliranya ka ki brio ki ju khat ya ka kanuti hare habaka wan show Jesus Christ habaka kendu yo utrai uai ka jing pelat ha ka jim ka jongka utrai uai ka jing pentamai ha ka jim ka jongka baling ba kani ka brio kani ka shnong sikar ka badan hapos Samaria ka yomat ya ka jing kerku ha ka jim ka jongki ka yomat ya ka jing penim ka jong trai ha ka jim ka jongki ka Bible ka kren ya kata kani ka brio ka balamong kani ka brio ka badan kata ka jing pat hapo ka dono ka jongka haba ka kendu ya Jesus Christ ha ka jim ka jongka kani ka brio ka along ka brio ka badam Kaya bandi na kata ka ka bautray uaya ka makanom sliang shu lanuro makanom sliang shu na way maka ta ka ka bau Jesus Christ uay kaya kersoy syado ki jing ki pam jukun kani ka brio ka yo man you try kani ka brio ka bala sya penleran kani ka brio ka badai ka nuti ngangen kalamat ya ka jing sya leranya ka jing ka jongka kadan ka jing mong hari haba kai kendu you try ka yo man ya ka jing pentamai baling ba jong karo kalong sya ka jing kerku sya ka ni ka snong sikal ha ka jim ka jong firu yo ki brio ka kren bam day ha ka jim ka jong fi la kren ki ktien ki bam man ha ka jim ka jong fi pang fi pat ya ka donot fi mong ha ka jim ka jong fi kan mau di tang Jesus Christ ubala ban perkia fi di tang Jesus Christ ubala man snai ka ta ka papat ya ka jing pat jong ka donot ka jong fi baru di tang ubala ban span ya ka ta ka jing mong ba firu ku makani ka brio kan nong Samaria ka long ka jing kerku ba ma firu pilong ka jing kerku Shaki way bahaba fifi yang ki brio ki yomat ya ka jing penyam namar kimi issue ipi ki iu Jesus Christ hapo jong pi ba fi yo bandi ani ko ka bau trai ai penom sliang shu lanuro maka ni ko ka bau Jesus Christ unai kani kersoi shodo ka jing ka pam jukun ma fi ka ni ka sila fi de ma fi balapang de ma fi balamong Jesus Christ wang dan hajan kita bapat danot maka pen emi ki men sem ka basosi pai no shu trai priang Jesus Christ ha ka jing ka jong fi bau yo man pen kia ya ka dono ka jong fi bon ai biang ka jing penem ha ka men sim ka jong pi ba ka ta ka ke ba ka Bible ka kren ba kum kilang brat ngim la man pen kia ila di inan kambet ya onok pen kia ka ta ka ki santali ki benta ba ka Bible ka penisrim ya ka jing ka jong i kum kilang brat ba ka benta ka ban riu do ba ka ta ka ba kilang brat ki suthu ya ka sur ka jong nang ablang brat kini ki santali ki point baro banga kren ki debi ki point jong jing tu da ba kum kalang brat kala sakama kana munong syarai kum kalang brat kamla banyadai la dia kum kalang brat kimla ban kit ya kata ka jing kit ki bakhya kum kilang brat kinumla ban yeng haba kila kelon ba kum kilang brat haba ladon ka jing mong kimla ban penkhya kini ki santali ki point ka pen ibet ya ka jing duna jong kilang brat handai ka ni ka point ka ban rio ka pen I ya ka ke babha jong kilang brat ma bale ka lang brat kam ju ngap ya ka sur ka jong kinong way ka su thu ya ka sur ka jong unong ap lang brat but haba unong way khan kani ka lang brat ka numbut haba unong ap lang brat ukhat ya ka lang brat kani ka lang brat ka bobut ba ka ta ka jing lang ka babha jong kilang brat but abangi phairu changi ki brio ngim dan kata ma bale ngim su thu ya ka sur ka jong unong ap lang brat ngi snap man ya ka sur ka jong usaitan but utaw de unong way
Ka Bible ko ang kilang berat kim skap ya ka sur ke jong nong wei ki skap ya ka sur ke jong unang ablang berat la ngab no fingi di kilang berat ke jong try ngan skap bet ya ka sur ke jong nong ablang berat ma blai ka ktien ke jong blai habangi puli gospel ke jong Yohanes na nang basipo de khat ba ar phunyo kita kilang berat jonga ki skap ya ka ktien jonga mangate nga itho iki baki ya bot ya nga la rangi dei sha kilang berat ke jong try ni skap ya ka ni ka ktien ke jong try But ujisu ang ito iki but ki kia buat ya nga. Bun sien ni ong ikani banging ito yo jisu. Try ujisu ito ipi. Larang day ka lang bro ka jong try ujisu ang nganom ito ipi. Ray nga day ka lang bro ka jong try. Larang snap ya ni kakhtien ka jong try. Larang sumar ya ka ni kakhtien ka jong try ujisu ang nga ito ipi but ki kia buat ya nga. Kata ni kakhtien ka jong try larang day siya ka lang bro ka jong try. Ngap ya ktien ke jong try para mga ngap ya ni ktien ke jong try habang sumari ka ni ktien ke jong try haka GM ke jonga ujisu ong ya nga itu ya pi bat ki ya bot ya nga bat nga bot ya ujisu babon hapreng jongi ka ni kasni ujisu ang itu ya pi balay umito ya pi mabalay pim ngap ya ktien ke jong try kom kilang brot ai bingin ngap ya ktien ke jong try Jakangin ngap yo try ni ngap man ye ki sur ke jong setan. Para bagi ngap ke sur ke jong setan, uji suang pim dei ki lang brot ki jonga, mat ngami thu ye pi. Dari fi kwa shisha, bal nong shisha to nong ablong brot ha ke jim ke jong pi. Ngap no ya ka ktien ke jong try. Sumar ya ka ni ka ktien ke jong try. Le ya ka ni ka ktien ke jong try ha ke jim ke jong pi. Ba uji surong ngai thu ye pi. Mat pi bot ya try. But habang ingi bot yo try ka Bible lukong mangati nga aheki ya ka GM ka bamjukut but kinom jotshu la nuru lemni eru unom la kini kan tediki na kikti jonga ukpa jonga ubala IT ki hanga ulong bakham kraw ya baro but omdan ubala man kini kan tediki na kikti ukpa jonga but habang ilong kilang bird ki jong try ka Bible ha ka dukhat ka ba arpu pra but arp khundai ujisu ang ai fi ka GM ka bamjukut but omdan manu bala man kini kan tediki na kikti ki jonga lemni na kikti ukpa jonga mablay ukpa jonga ulong ubakraw habang aday ka lang bird ka jong try usaitan unom la man kini nga nakikti ki jong try mablay utry ubat skak yani kikti ki jonga utry ubat skak yani kikti ki jonga but habo utry ubat usaitan unom la man kini nga nakikti ki jong try kata gade tangye ki lang bird ki jong try hakani ka sngi la fi kwa sha man long ki lang bird jong try ngap no ya kan ka ktien ka jong try par befis ngap utry ong itho yapi but ya bot no ya Jesus Christ ba uni Jesus Christ un ifi ka jingem ka bamjukot par habo ifi ka jingem ka bamjukot wang umdan no bala makini kan tet yapi nakikti ki jong try kat no ka basung tanat abang yo snow ya kata ba umdan no bala makini kan tet yang abri pi nakikti ki jong try habang ilong kilang bro ka jong try habo nong ablang brot udan umdan no bala makini kan tet ya kilang brot nakikti jong tu nong ablang brot habo Jesus Christ uday nong ablang brot aka GM ka jonga utray wang omdan no bala makini kan tet yapi nakikti jonga lemne nakikti ki jong kupa jonga kata ka di jingkular ka jong try ha ka GM ka jonga ba jong fi but nginget sha ka di ka ktien nginget ka long sha ka jingkur ku ha ka GM ka jong fi but Jesus Christ wang kom no ha ka di ka sngi Jesus Christ wang ha ka GM ka jong fi wang ngalong mga unang ablang brot bopha pila sakama pimla banya dai la dia pila kalon pidan ka jingket ka bakhya pidan ka jingmong utray wang wan syanga badi mga ban ket lo di kita haba fila wan syanga ngan pen EAP ya kalenti ba fifi de banyat haba fila wan syanga ngan ya dai pi nakikti ke jong baman wang haba fila wan syanga ngan pen yeng ya pi haba fi fila kalon wang haba fi wan syanga haba fi wan man ra kita ke jingket ki bakhya de mga ban ket ya kita but wan ban bread haki kijat ki jonga but wang haba fila don kata ke jingmong dan menono balapan pen khya ita ke jingmong de tang mga balapan khya ba de tang Jesus Christ ubalapan pen khya ya kata ka jingmong ka jong pi bo Jesus Christ uyo ban shna biang ya kata ka bo jing pat donor ka jong pi bon span biang ya kata ka jingmong ka jong pi ha ka ni ka singi la fi su tho fi dan kam yu try la fi su tho fi dan kam yu ni nong up long brat ha ka jim ka jong pi bot ya ka ni ka jing duai na din jonga pediang no yo Jesus Christ ha ka jim ka jong pi ma bele di tang uni nong up long brat ba pha ba IT no la ka jong ka jing im na ka benta kilang brat dan mano ban IT la ka jong ka jing im di tang Jesus Christ uban no ban IT la ka jong ka jing im
na benta kilang brot bang ngabar finga suthu bang kwa bandai kilang brot ko jong try ai bangan pediang no you Jesus Christ ha ka jim ko jong pila pasakama pediang you pimla banya dai la dia pisha syukur agi jing lam ler ke jong setan pi kwa ban lat pilinyar miet bat sngi khot kerpat ni ke kerteng ke jong try wan ban dem khmat ke jong try bo try yon pelai lu ya ke jim ke jong fi bo try unong yanda ha ke jim ke jong fi pila kelon utrai un penyeng pidan ka jingket utrai un ba ya kata ka jingket pidan ka jing mong utrai un penkhia ya kata ka jing mong ka benta ka jong fi ki bitang ba fin chup yang ba ju ha ka jim ka jong fi ngin nei lang ni ka sngi banduai na de fi kwa sha bo trai un ka jim ka jong fi bot ni ka jing duai na din jonga ong trai jisu ngai ngu ye me ba me long shi sha ma me nong up long brot ha ka jim ka jonga try kum kan long brot ngala sakma ngalayat akala ka jong kalenti ba kalenti ka jonga kalong ka jingyap ngai ngu try ya ke ba me mla le ma me long shisha unong up long brot bobha ba aitino ila ka jong ka jingem na benta ki long brot try ha ka ni ka sngi ngakwa ban long kan long brot ka jong me ba nadu ka ni ka sngi try me long me unong sharai ha ka jingem ka jonga me long me utrai ha ka jingem ka jonga try nga su thu try halo ka ding phna mlayap na manta jonga mala pen mi la ka jong ka snam ban sai khu ki pop ki jonga try ha ka sngi ka balai mela mi pat bangaru ko try ngan mi pat hame try no ka ni ka sngi nga pediang ime ha po ka jing im ka jonga long ma mi try long ma mi kan rat ha ka jim ka jonga tho ka kerteng ka jonga ha ka kitab ka jong ka jing im ba no ka ni ka sngi men long jonga ba ngan long jong me ngai ngo ime ka try me ai ka ni ka jing im ka pathamai ha ka jim ka jonga na do ka ni ka sngi bat scam yanga mangala man yai ne bat me ha do ka bukut ha ka kerteng ka jong Jesus Christ amen nganget na mafila duai ka ni ka jing duai u Jesus Christ la wan ha ka jim ka jong fi bat nganget na do ka ni ka sngi pinya ya ka lenti ka jong try u try nong yada ha ka jim ka jong fi u try nong penyeng ha ka jim ka jong fi utrai unlong sha ubaket ya ke jingket ke jong phi ba utrai unlong sha ubapen khia ya ka ta ka jing pai donot ha ka jim ke jong phi uni sha long taw nong ablong rot ba pha bat snap ya ka khitien ke jong trai bat sumar ya ka ni ka khitien ke jong trai bagi le lang ani ka singi banduai na mata jong phi try Jesus ni wan khama ka jomi ko try Jesus ni ko po try wan man aingo ime ko try Jesus nam ta ni ka khitien ko jomi ko try ka khitien ko try Jesus ko bolong ko try Jesus ko jig im ko try ya ka jig im ko jongi we pi we ko try bangi aingo shisha ko try Jesus ba try ba lo me sha ko try unang ablang brot aka jig im ko jongi ba bon ko try ka ni ka singi ko try Jesus shisha ko try kila sakama re ka ni ka singi aingo ko try ba melong me unang sharai ko try melong me unang ablang brot ba ba melong me unang ablang brot ba ba ko try ha ka ta ka jig im ko jongi ko try ba bon sien ko try Jesus ki sha kuar ko try kadang kani ka jingket ka bakhya ki kelon ko try jisu kadang ka jingmong ko try ta ka jim ka joki re ka ni ka sngi ko try ai ngo ko try jisu ba melong me unong sharai ko try melong me ko try unong yada ko try melong me ko try jisu ubo pen yang ya ka jim ka jonki ko try jisu melong me ko try ubo kit lut ko try jisu ya ka ta ka jingket ki bakhya ki jongi ko try jisu ya ka ta ka jingling a ki jongi ko try ya ka ta ka jing ku slai ki jongi ya ka ta ka jing pang ka jing stom ko try ha ka ta ka jim ka jongi ba melong me ko try jisu unong pen khya ko try ha ka jim ka jongi ka ni ka sngi ko try ba kini ki khon ki jom ko try kinum sha shu kor shu ko try kinum snap shu ko try ka khtin ko try ka jong satan rai try do ka ni ka sngi ko try kin snap ya ni ka khtin ka jom ko try ba me ko try me itho ya ki ko try ba kin ya bot ya me ko try jisu ngadu wai ko try jisu ba try ka ni ka sngi ko try ka ni ka sngi ko try jisu jong ka jing command ko try ha ka ni ka sngi ko try ka ni ka sngi jong ka jing pen em ko try ba ngi so ngo sha ko try nam tai ni khon ki jom ko try jisu ki su tho ko try jisu ba kin kam ya me ko try ba ka ni ka sngi ko try jisu ki wan pediang me ko try po ka gm ka jong ki ko try ngingai scam ko try jisu baka beneng kalong ka bakman ko try jisu na ka batang kini ki mensim ki bokhodo ko try jisu ki bawan man it la ka jong ka gm ko try ha khamat ka jom ko try baka ngai ko try naru ka ni ka sngi ko try men sharai ko try jisu men yalami ki ko try shaki jaka phlang ki bajar ngam ki jom ko try ba melong ma meu nong ablong brat bo bha ko try ha ka gm ka jong ki ko try jisu ba try ngai dan manu nu bala man kini kan tet ki naru ka ni ka sngi ko try na ki khti ki jom me lemne ne khti ko pa jingi u ba ha beneng ngai kin dan me ko try
haka jing kha ka jome haka jing sumar ka jome haka ni ka sngi ro ko try jisu try nga duai ko try nam tai ni khon ki jome try ki don ka ni ka jing ket ka bakhia ko try jisu ka jing ket jong ka jing pang ko try jisu try ki la yo ka report ko try ba ka report ka long ka basni ko try jisu ba ka don ka ni ka jing shep tieng ko try ka don ka ni ka jing ling a ka jing pisa ko try haka jim ka jong ki ko try a bikin su tho ya ni ka we ko try be mera khat ki ko try bakin one man bread ko try ka ta ka jing ket ka jong ki ko try haki ki jat ki jome ko try jisu no me lo me ko try ba sumari ki ko try jisu menum sha ko try ka jat ka jong ki bakin ki ko try jisu kin one man bread ko try jisu haki ki jat ki jome ba nget ko try da ka jing nget abaki bread ko try ka ni ka jing pang ko try nget ki de ma me ba khata ko try bari ma me ko try ban pen khia ko try jisu try no mar ka report ka ba khadu ka de be ka jome ko try jisu try ba ki bre kom long bala ha me ber khot ka long ka bala na mangi shakri me ublei ba khra ko try kam dan ke e bam la ban me ber khot ka long ka bala ma long ma me ublei halo ki blei baro ke kerteng halo ki kerteng baro ba nget ani ka sngi ko try jisu kini yo i ka buram ka jome kini i ko try ka jing pen khia ka jome ko try ha ta ka do ka jong ki ha ta ka met ka jong ki ko try bangi ai ngom la de ble lu pai ki kamba ha ka te ka jong Jesus Christ no panim jingi amen amen nget sha ka ni ka tien ka long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi ba nget sha no ka ni ka sngi utrai long no ablang bran ha ka jim ka jong fi utrai un sharai ba nget scam ba fin yai ne ba utrai ha do ka bakut yada na preng jong fi ka ni ka sngi filang kwa shoi ka jing duai ne de fin kwa ka jing slong pila man 40 ki number fi et screen ka jong fi ne ni fila man kan do ingi kan ka office jong ka portnet ka badan ha pa apa nang thmai nong khriam te tat ru ngi sham yang pat ko ka sngi uble ka jing sok nan ka lemar fi baro amen